Hello paidbah, nga la wanrah ïa phi kane Canva series. Te ha kane Canva series ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban man master ha Canva. Ïa jingmut Canva paidbah, Canva mut ban design, ban create poster, ban create thumbnail, ban create banner, ban create certificate, ban create resume, ban create presentation. Bun jait ha ngi lah ban create da kane da Canva. Tang ba bun ha ki briew kim tip re ïa kane Canva, te paidbah ngan ïathuh ïa phi Canva kumno ngi lah ban master hangne ha Canva in Khasi. Ngan ïathuh ïa phi in Khasi kumno phi lah ban expert hangne ha Canva ha kane video. Te paidbah, kane series nga wanrah ïa phi, tang shuwa ban sdang ïa kane series nga kwah ban ong ïa phi paidbah, lada phi new ha kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel, click ïa utu bell icon paidbah. Nga wanrah ïa phi namar bun ki briew kim tip ïa kane Canva, bun ki briew kim tip ban design, kim tip ban shna thumbnail, kim tip ban shna banner, kim tip ban create resume, presentation, video. Shaphang ita bun ha ki briew kim tip, tang ba paidbah nga la wanrah ïa phi ïa kane Canva master full course. Phi lah ban master, phi lah ban expert ïa kane Canva. Te ha kane video ngan ïathuh ïa phi what is Canva, ïa jingmut Canva, benefit aïu lada ngi use ïa kane Canva, ngi ïoh jingmyntoi aïu, shaphang ita full ngan ïathuh ïa phi ha kane video. Te ha next video ngan ïathuh ïa phi views jong Canva. Hano ngi donkam ban leit ha ei ban shna poster, ngi donkam ban use ratio aïu. Te bun jait ngan pynsngewthuh ïa phi, tang ba hangne video ngan ïathuh ïa phi ïa jingmut Canva. Te paidbah, mynta ngan record ïa kane screen, laptop screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi ïa jingmut Canva. Te paidbah, I hope phi ïohi ïa kane screen jong nga, Canva full course in Khasi. Ngan pynsngewthuh ïa phi in Khasi kumno phi lah ban expert hangne ha Canva, Canva full course. Te in this video I am going to tell you full information about Canva in Khasi. Te ïa jingmut Canva shaphang ita ngan ïathuh ïa phi. What is Canva? Canva is free source platform for design. Canva a dei free source ban design. Ino ino phi lah ban design aïu aïu ngan pynsngewthuh ïa phi pat. We can use Canva for creating poster like social media poster, YouTube thumbnail, presentation, resume, certificate, card, celebration, and more. Ngi lah ban create ïa kine hangne ha Canva. Te phi lah sngewthuh em ïa jingmut Canva? Canva mut kane dei open source platform ban design, ban create poster, ban create thumbnail, bun jait ngi lah ban create, tang ba mynta phim tip, ngan pyntip ïa phi. Te lai tei me paidbah, phi ju peit ïa kane video, lai skip re lada phi kwah ban master ïa kane Canva mo. Te I hope phi lah sngewthuh what is Canva. Te benefit of learning Canva. Balei ngi learn ïa kane Canva em, ata ruh dei important bha em. Te ngan ïathuh ïa phi. Number one, lada ngi learn ïa kane Canva, ngin expert ban design. Expert in designing, marketing poster, ngi lah ban create marketing poster. Mynta sngi marketing poster ruh dei uwei skill paidbah, namar lada phi start ban design, lada phi start ban design nong paidbah, te kane marketing poster jong phi kan, bun ki briew kin peit ïa kata poster, te bun ki company kin khot ïa phi, kin ong ïa phi, oi bah shna poster lang ïa nga, te jingmyntoi ïa phi em. Te phi lah ban create marketing poster, banner, phi lah ban create YouTube banner, phi lah ban create LinkedIn banner, Facebook banner, bun jait banner phi lah ban create, phi lah ban design ïa ka dress, don itu dress em, te phi lah ban design hangne, phi design aïu ba best bha ïa phi, phi lah ban design, te phi lah ban upload ïa kata design ha iwei iwei platform, te lada i briew ki kwah ban purchase, te purchase ïa kata design, te phi lah ban ai copyright ruh mo. Te celebration card, phi lah ban create celebration card, phi lah ban create certificate, phi lah ban create story poster, phi lah ban create presentation and more. Ine i main important ine, tang ba phi lah ban create more ruh. Phi lah ban create ïa kine Zoom meeting poster card, shaphang ita ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ïa kane video. Te ine dei benefit of learning Canva. Te views of Canva. Views of Canva ngan pyni ïa phi ha ei ha ei ngi donkam ban leh, ban create design, kumno ngin choose ïa ka ratio, kumno ngin lah ban design, ngan pynsngewthuh ïa phi pat. What will you design today? Phi lah for you, ine for you mut ine ba design nga pat, ngan pynsngewthuh ïa phi mo. Nga lah bun ba nga lah design ïa ine, te pat ine design, pat ine design ba nga design noh. Te phi ruh lah ban create design kumne, ine design jong nga, te phi i sa ïa ine screen noh. Te kumne phi lah ban design te pat. Lada phi kwah ban create document, phi lah ban create, click hangne te create document. Lada phi kwah whiteboard te phi click hangne. Lada phi kwah ban create presentation phi click hangne. Lada phi kwah ban create YouTube banner phi lah ban click hangne. Lada phi kwah ban create YouTube thumbnail phi lah ban create hangne. Lada phi kwah ban create video phi lah ban create hangne. Bun jait ba paidbah. peit ini, Instagram post, square shape, Facebook post, te Instagram story, document, A4, poster, phi lah ban create poster jong portrait ne jong landscape ne. Te bun jait phi lah ban tip, phi lah ban create ini, infographic, flyer, resume, your story, ino ino design phi lah ban create ini. Te lada phi kwah custom design noh, paidbah phi ju click hani custom design, te phi click hani custom design, te phi choose ino design phi kwah ban create design shaphang aïu, phi lah ban create shaphang thumbnail, phi lah ban create poster, phi lah ban use itu 16:9 ratio ban create thumbnail. Te bun jait phi lah ban create lada phi kwah. Phi ju click hani custom size, te choose i size ba phi kwah. Te tang ini hi, te lada phi leit hani business, te phi lah ban create hani content creation, visual communication, brand management, team collaboration, plan, bun jait ha ini, dep te shaphang solution, phi lah ban create marketing, creative, agency, sales, phi lah ban create poster shaphang sales, shaphang communication, media and publishing, startup, business resource, case study, future. Bun jait phi lah, lada phi leit ha education, te ini kin hikai phi mo, te plan and pricing, lada phi kwah free ruh phi lah, lada phi kwah ban ai pisa, te phi use ïa kani pro. Peit ani free mut phin ïoh 1,30,000 ini poster free hani Canva, te lada phi use da ka pro, te phin ïoh 10 lak ini poster free. Te ini poster ym donkam bha re paidbah, namar phin create poster la jong em, te phi lah ban create poster la jong ruh, te lada phi leit hani design spotlight, phi lah ban create visual suite, doc, mut document, presentation, whiteboard, PDF editor, graphic and chart, video editor, YouTube video editor, photo editor, photo collage. Bun jait phi lah ban create business card, card, invitation, mug, T-shirt, hobbies, calendar, labels, logo, poster. Bun jait phi lah ban create logo noh. Te mynta nga lah pynsngewthuh ïa phi views jong ani, te peit lada phi create hani design, te phi ini document, whiteboard, presentation, YouTube banner, thumbnail, Instagram story, Instagram post, document, poster, portrait, te infographic, poster, flyer, resume, your story. Te lada phi kwah ban design la jong, phi lah ban create hani. Te paidbah nga lah pynsngewthuh ïa phi views jong ani Canva, nga lah pynsngewthuh ïa phi. So iwei ruh nga lah pynsngewthuh ïa phi ïa jingmut Canva, the benefit of learning Canva, shaphang kata ruh nga lah pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi export ïa kani Canva, phi lah ban leh freelancing, phi lah ban create poster ïa ki briew, te ki briew kin ai pisa ïa phi lada phi export ïa kani Canva, te phi lah ban create ani Instagram poster, te phi lah ban create poster, te phi lah ban upload daily, te lada i briew ki best, i phi start ban create poster, te kin message ïa phi, te kin ong shna poster ïa nga ruh, te phi shna poster ïa ki, te phi charge, phi ong ai 50, ai 100, ai 200, kin ai, balei kin ai, namar phi start ban create, phi expert ban create poster. Te paidbah, I hope phi la sngewthuh views jong Canva, te ïa jingmut Canva bad benefit jong Canva. Te ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create poster, shaphang kata ruh ngan ïathuh ïa phi ha next video. Te shuwa ban pynkut ïa kane video, nga kwah ban ong phi like, comment and share ïa kane video jong nga. Te lada phi new phi lah ban subscribe. Te tang ita mynta sngi paidbah, khublei shibun.